Uttar Youth Council HYC West Khasi District Mentaka Singh Khar Atrik Unailar Arajar Arhusan Hapok Kajingalam Usamla Lumlang Khars Imli President but Samla Jeremiah Khar Vice President Kilai Kendo Ya UDC ke West Khasi Hills District Sahab Garrett LSN Dykes Hadin Kajing Ud Ki Samla Pulie Bakwa Pulie Ha Kadayat Nongston Henry ke seat ke Dontang Sanpau seat ki ba apply pat da ki palat Arajar Kaseng HYC kawan ban kerpat ha kaburam UDC bas ngobha bentuk laria kau jing penbet ikisit pulih hadayat nongston. Barok shikata haduk mentah ki yad bet ban shim prangut kawe ha blok naka West Khasi Hills District na Eastern West Khasi Hills District but South West Khasi Hills District. Henry lalai senam ni inaduk bah West Khasi Hills District ladon Sun Block Henry ka jing penbet seat kadang ne markaju Ikwa bandai ban mi candidate lang na barok ki block ki bana khandai block na lai teli ki district. Kajing kwa jungi kaseng kalong haba Hawes ngiladan Sun CNRD block kata kanong Stone block Motion Road block Rambrai block Rimulyang block Batsha lang block day ban mi lakajong kajong ka block haba kilayo block la lais nam tam kumno kadayat nong Stone kam itu eki kenang bangin la ban say nong hikai da ki bana kathan la jong Nakalian jongi ke HYC West Khasi District hagane ka sngi ka bamta hadin ka jing ujing lam jongi samla puli kiba kim yorung hangte hadayat nomor hadayat nosan ki hadu menta ki dang sim sanphot ligisit te nakalian jongi ya kani ka jing ujing samla ngile kentu ye sa DC bangi ka pate i ka baning kong galong kumba julong hi habarok sikata ka ba katai kadayat nomor baka ngiradon lightly ki district ka West Khasi Hills District ka Eastern West Khasi Hills District but ka South West Khasi Hills District nakiri ki lightly ki district ki bangidon kumut ba nakita samla jetang sanpungut nakita de kumbolong ini ki senam beladap lagi hajar tam ki ba apply hendai ki bayo long tang sanpung diligisit te naklen jungi guan ban tempat ya disi ba lakum gumnu bagian perkat thomai ya kumnu ban penrung gi samla ketika school hangte ban pulih tu pentubit namta ban long kum kino hikai kajing kwa jungi kumha kum kanuksa baros kata ki divide by jo sanpho dakin rut ligi ki blok hapo jong ki light ligi district lai kum bolong menta West Khasi Hills ka khamyar hagaju ko poru ngim dakran es phangata rai hapo jong West Khasi Hills district ngila don sant ligi blok kabangidang suyo license lagi blok ke batmai hari larangi pet hagi blok suwais ke baki select kemud hadu menta ngimpat yo i ya ka rimulyang blok ngimpat yo i ya ki kandidat ke select na ka Rambrai blok ngimpat yo i ya ki select sian kandidat ke ba na ka shalang blok te kajing kwa kajungi long ba ngi kwa ba borok ki blok ni don betalang te kani gade kajing kerpar kajung UDC ba saya perkhan nam ta kani te nakalian jungi ngi la kerpar UDC lagum nu un sekolah mi bor ba haneng ka ba ngi kwa ba lagum nu ka te ka sit santung sit de ban upgrade syaka hispa sit ya ka te ka dayat ka badan hanong stan knang ba kanong kajing mentoy nam ta isamla pule kajungi oi ngi le kren ngi snam ki baladap ngi kwa hi kajing kwa kajungi long baka dayat kada kamdai bandan ta hanon stoin nam ta light ligi district kadai kada bandan ka we South West kada bandan ka we syaka Eastern West knang baka long ka jengger khu nam ta samla kibakwa ban lejeh training nam ta ban long ban pentuit bagi long kino hikai tiga jengkwa ka jongi kalong ba ikermen skam banang ni syakmat ni thu ya barok ki blok ki badan hapo jong gilai ni district berkum juru ban extend ya sit knang ba kan long ka jeng metoi ki samla pule ki bakwa bandung mentulit kini kai kata kadai kajing dawa jong seng nakliang jong DC ular un sim khiai kini uni penbek berkam tam leng ba ka district level election committee ka bakidan kin sapensial ya kini kajing don kam nam tai khun samla putih hapo jong West Khasi Hills district kata kadai kajing kerpat ka jong